India mi ke channel Banwan Rak Khubor berman lagasmi. Kihe sarkar ke Amerika kila pinpau ia ke jing sngoshir kei halor ki jing sha pinyap uwi unong Sngewlem bad Nongthoh Khubor ke Amerika ha Ukraine. Uni unong Sngewlem ke Amerika ula sha pinyap hajan kenong ba akif. Kat bau danglet kili jingkli ya ki balui-lui ki bakelap hedwir na ka jing hiart ma ke Russia. Brent Renault ubadai unong Sngewlem bat Nongthoh Khubor ula sha pinyap haka khatlai tarik minta ubnai hadien bakakali ba usang kla sha siat haka wei ka jaka talasi kali hanang ba irpin ka bajengai tangkumba shipho kilometer ai na kif urenot san post nem karta ula shong lang hapo katei ka kali haringkat upara Nongthoh Khubor ubadeiru upara nong Amerika ubletip kerteng kom u Juan Eredondo u Eredondo ulamin saujer bat lapin kitno mar u shakawe ke hospital hakan nong ba kif ki he pulit ka kif kila keno baki shipai Russia kila don kti haka bapinya bat pin mensaw ikitei ki shijur US State Department kila pin ramjur halor kania ke jingja thambor iki Nongthoh Khubor bat iki weipat ki badei ki nong shakri pat ba ni sngoshir kei ki jingbam ken snap shu ka Russia wat iki Nongthoh Khubor bat nong Sngewlem ki bam kieng atiar yele ong unong aiktin unet price kani kadei saka weipat kanuksa pinya briu impet pet ke sarkar Kremlin Russia hadien kat to kat ne kenta laja kani ke jingja umeya kenong ba irpin u Alexander Markshin ulapin benapat ba anam sya rung shu iki Nongthoh Khubor syapo kani kenong ba shibenta bakin latim hak bayadei bit ki kam Thoh Khubor urenot ulalet ban Thoh Khubor wat hakathma Iraq bat Afghanistan kumjo ha Egypt bat Libya ha Afrika u president ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ula Phah ek Shithi Sngewlem shaka yeng jong u renot bat u Eredondo u Zelensky hak Shithi ula Thoh ba Nongthoh Khubor u badan yakasap bat u bashlur ula do no ela ka jong ka jing im hak ba ula trei shitom bat raikut yala ka jing im tang ban pinmi iki Khubor bat video ki ba sha pin shitom ka jing jot jing pra ba ka jing petwir ki briu de ki million ngot ha Ukraine klem ka jing pikir yala ka jing im ula let bantur shaprang wat shakajaka ka batur kathma kipat Ukraine kele persha bat kishipai Russia na kabenta ban yada ila keri bat ekajing la lut kias ngosi iringkat bat phi ai ba kajing im ka jong u Brent bat kajing shitom jong u ya kam bat ya kajing lan la de jong u yala ka jong kajing im kan ai men se meki wei pat ki breu ha ki por ki ban sawan ha kaleng ka perthai ban yeng jat bat ban yale persha ki shipai ka jingdom na kabenta ban yo ya ki shipai jong kajing shai ka bathaba ben rap u president katkum ki pulit kanong ba kif u Andrei Nebitov bat ubadei u chief police ula ong ba uranot ula sha athmulu pa ki shipai Russia ula yo ara ya ka khusnan bi body award na ka benta ka jingtre shitom bat pinmi ki khana ka Chicago school last chance high house nam 8000 khatsa